Shuwa ba ngin ïa phai sha kane ka topic lane ka bynta ïa kaba ngan kren, ka bynta ki kynthei ha ka jingshakri ïa U Trai, ngin ïa peit khyndiat ba ngin sngewthuh kaei ka kynthei, bad kaei ka jinglong kyrpang ka jong ka, bad kaei kata ka jingai kaba kyrpang kaba U Blei u la ai ha kata ka kynthei, ba phi lah ban sngewthuh ïa kata ka jinglong kyrpang jong phi kum ki kynthei, ka jinglong kyrpang jong ngi ki kynthei. Bad kata kan pynlong ïa ngi ba ngin sngewthuh ïa kata kaei kaba U Blei u plan ha ka jingim ka jong ngi. Lada ngi peit naduh ka kitab Genesis, haba U Blei u la thaw nyngkong ïa u briew bad ïa ka briew, ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ha ka kitab Genesis, ka lynnong kaba 2, ka lynnong kaba 2, dkhot kaba 7, ka ong kumne: Bad U Trai uba U Blei u la thaw ïa u briew na ka dohmet ka khyndew, bad u la pyrsad ha ki thliew khmut jong u ïa ka jingpyrsad ka jingim, ba uta u briew u la long ka mynsiem ba im. Ha kaba mynnyngkong ba U Blei u la thaw ïa u briew, ba U Blei u la shim ïa kata ka dohmet na ka khyndew, ba u la thaw ïa u briew, ba u la pyrsad mynsiem ha ki thliew khmut ki jong u, ba kata ka jingim ka la wan ha ka mynsiem ka jong u briew, ba u briew u la long u briew ba im. Bad kawei pat kaei ba U Blei u la thaw ïa ka kynthei, ong ka Baibl ha ka dkhot kaba 22: Dei U Trai U Blei u la pynlong ka briew na kata ka shyieng krung ïa kaba la shim na uta u briew, ba u la wallam ïa ka ha uta u briew. Ïa u briew la thaw da ka dohmet jong ka khyndew, bad U Blei u la pyrsad mynsiem ha ka thliew khmut, ba uta u briew u la kylla u mynsiem uba im, lane u briew uba im. Ïa ka kynthei U Blei u la shim pat na kata ka shyieng krung jong uta u briew, ba u la thaw ïa ka kynthei. Bad U Blei u la wanrah ïa kata ka kynthei ha u briew, ban ong kane ka long ka briew kaba nga la thaw kane. Bad ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ba u Adam u ong kumno, u ong kane keiñ ka long kata ka shyieng na ka shyieng jong nga, bad ka doh na ka doh jong nga, ïa kane keiñ yn khot ka briew. La thaw ïa ka briew na u briew, na ka ïing krung, na ka shyieng krung ka jong u Adam. Bad ka Baibl ka ïathuh ïa ngi la buh ïa ki ha ka kper Eden. Hynrei jia aïu ong ka Baibl? Haba u nongshun, u nongpynshoi u la wan ïa kaban pynshoi ïa ka Im bad ïa u Adam, la pynshoi. Bad ki la liat, ki la ngop ha ka jingpynshoi. Bad U Blei u la beh noh ïa ki na kata ka kper Eden. Hynrei kaei kaba ngi ïohi hangne, kaei kaba U Blei u la kren ïa uta u nongshun ha ka dkhot kaba 15, u ong kumne, ha ka lynnong ba 3 bad ka dkhot ba 15: Bad ïa kata ka jingshun ruh ngan buh hapdeng jong me bad kata ka briew, bad hapdeng u symbai jong me bad u symbai jong ka, u symbai jong ka un pynlwet ïa ka khlieh jong me. To ngin ïa ong lang. U symbai jong ka un pynlwet ïa ka khlieh jong me. Haleluya. Wat ba u nongshun u la shukor, u la pynshoi ïa ka Im. Hynrei U Blei um shym la ïehnoh. Um shym la ïehnoh, bad u ong kumno, kan don ka jingshun, ka jingshun hapdeng jong me bad kata ka briew. Ngi sngewthuh im don wei pat u nongshun ba kham khraw ban ïa u sodar. U nongshun jong U Blei bad u nongshun jong nga bad jong phi. Une keiñ kaba ngi hap ban ïaleh pyrshah. Une keiñ ngi hap ban jop ïa u. Une keiñ ngi hap ban ïaleh thma pyrshah ïa u. Bad ka Baibl ka ong ba u symbai jong ka un pynlwet ïa ka khlieh ka jong me. Haleluya. u symbai jong kata ka briew yn pynlwet ïa ka khlieh ka jong ngi, ïa ka khlieh ka jong u Soitan, ïa ki bor jong ka jingim yn pynlwet. Ba ka long ka jingshisha ba ïa u Jisu Khrist la kha sha kane ka pyrthei lyngba ka kynthei, kynthei sohjing. La pun ïa u da u Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Bad une u Jisu uba la kha sha kane ka pyrthei, u la ïap halor ka diengphna na bynta ka jingpynïasuk ïa ngi bad U Blei U Kpa, na bynta ka jingpynim ïa ngi bad U Blei U Kpa, na bynta ka jingsiewspah ïa ki pop ki jong ngi. Bad une u Jisu keiñ, ïa kaba la tep ïa u, hynrei u la mih pat na ka jingtep. Ba u la mih pat na ka jingtep bad u im sha ki bymjukut. Bad une keiñ u Jisu, ïa kaba la kha na ka kynthei, la u pynwet noh jing ïa ki bor ki jong u Soitan. Ki bor ki jingtep kim lah ban bat ïa u. Ki bor ka dujok kim lah ban bat ïa u. Ki bor jong ka pop kim lah ban bat ïa u. Ba u Jisu la mih pat na ka jingtep. Haleluya. Ba u long u nongjop sha ki bymjukut. Bad ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ha ka shithi u Paul sha ki nong Rom ka lynnong kaba 16 bad ka dkhot kaba 20 ka ong, U Blei ka jingsuk un pynlwet jing shen shen ïa uta u Soitan hapoh ki kjat ki jong phi. Haleluya. Une u Jisu ba ngi ngeit, une u Jisu ba u pdiang, ta keiñ un ai ka jingjop ïa ngi ba ngi lah ban pynlwet noh ïa ki bor ki jong u Soitan, ki bor ki jingim, ki bor ki ksuid ki khrei hapoh ki kjat ki jong ngi. Haleluya. Kata ka long kaei kaba ngi ïohi na ka jingshisha, na ka ktien ka jong U Blei. Ngin ïa peit ruh khyndiat ïa ka jinglong kyrpang jong ka kynthei, kaba ngim lah ban len ïa ka jingthaw ka jong U Blei kyrpang ïa ka. Ha kaba U Blei u la thaw ïa ka ban long kata kaba ngi la ïohi mynne, la pun, ba long ban pun ïa u Jisu ha ka kpoh jong ka. Hooid, la thaw ïa ngi kum ki kynthei ha ka por, na ka bynta ka jingpun lane ka jingkha ïa i briew sha kane ka pyrthei. Bad haba ngi pyrkhat shaphang ka kynthei, ka long kaba kyrpang haduh katta katta. Kumno ba U Blei u saiñdur ïa u khyllung lane ïa u briew ha kpoh jong ka kmie. Ka kmie lane ka kpoh ka long kata ka karkhana ha kaba U Blei u thaw dur, ha kaba U Blei u pynwan dur ïa i khyllung lane u briew ha kpoh jong ka. Haleluya. Ki jingstad science ki ïathuh ïa ngi, la pun ïa i khyllung ha ka kpoh jong ka kmie kumba 40 taïew. Bad naduh ka por kaba nyngkong, lane naduh ka sngi kaba nyngkong haba la pun ïa i khyllung, ita i briew, haba U Blei u la wan, haba U Blei u la wan ïa kaba wanrah symbai ha ka kpoh jong ka kmie. Ba la pun ïa i khyllung naduh ka step, naduh ka sngi kaba nyngkong. Bad kumno ba U Blei u ïatreilang bad ka kynthei ha ka kpoh jong ka kmie ban pynwan dur ïa i khyllung ha kita ki 40 taïew lane kita ki khyndai bnai ha ka jingim ha ka kpoh jong ka kmie. Katno ka kynthei ka long kaba kyrpang. Amen. Haleluya. Bad kumno ba phi mutdur ïa ka jingsaiñdur ka jong U Blei ïa u briew. Kumba u saiñdur ha ka kper Eden ban shna dur ïa u briew. Kumjuh u saiñdur ha ka kpoh jong ka kmie ban pynlong ïa u briew lane ka briew ha ka kpoh jong ka kmie. Lada phi pyrkhat shaphang ka jinglong kyrpang jong ka kynthei. Adei ban sngewthuh, bym lah ban kren beiñ ïa ka kynthei. Bym lah ban ïoh beiñ, bym lah ban leh beiñ ïa ka kynthei. Ka dei ka jingthaw, lane ka jingthaw kordor ka jong U Blei ha ka jingim ka jong ka. Ym dei ban shu ñiew kor, lane ym dei ban shu ñiew sting ïa ka. Lane ban shu shem ba ka dei ka kynthei, ym lah lane. Hynrei ngi ïohi ba kumno ba U Blei u la pynlong ïa ka ba kan long ma ka ka jingpynroi ïa ka pyrthei lane ka jaitbynriew bapher bapher. Bad u David u ong ha ka Salm kaba 139. Ngin ïa peit ha ka Salm kaba 130, la shuwa ba ngan poi sha kata ka bynta ban ïakren shaphang ki bynta jong ka kynthei. Ngin ïa peit ha ka Salm kaba 139, u David u ong kumne, ha ka dkhot kaba 13 bad 14 u ong: Naba me don ki khlai jong nga ha lade, me la tap ïa nga ha ka kpoh ka kmie jong nga. U David u sngewthuh ïa ka jingkordor kata ka kpoh jong ka kmie. Bad u ong, me don ïa ki khlai, me A Blei me don ïa kita ki dkhot met ki jong nga, ïa ki bynta ki shapoh jong ka met jong nga, bad me la tap ïa nga naduh ka kpoh jong ka kmie. Bad u ong, ngan ainguh ïa me naba me la thaw i tieng bad phla ïa nga, kiba phla ki kam jong me, bad ka mynsiem jong nga ka tip bha ïa kata. Haleluya. U sngewthuh kein, u ong, nga ainguh ïa me A Blei. Bad haba phi peit ïa kane ka jingshna dur Blei, phin ïohi ba U Blei u ïatreilang bad ka kynthei ban pynwandur ïa u briew ha ka kpoh jong ka. Haleluya. Kawei pa kawei ka sngi, kawei pa kawei ka taïew, kawei pa kawei ka bnai, kumno ba U Blei u shna dur ïa ki khyllung ha ka kpoh jong ka kmie. Na kawei ka bynta sha kawei, kumno u shna ïa kane ka khlieh, u shna kawei ka taïew, kawei ka bnai, u shna ka khlieh, u shna ïa ki kti ki kjat, u shna ïa kita ki dkhot met ha ka met jong u briew, u shna ïa ki bynta kiba pher bapher, ïa ka jabieng, bad ïa kata ka heartbeat ha ka kpoh jong ka kmie. Haduh ha ka la pyrkhat ha jong ka kmie, hato kam long kaba kyrpang? Ban ïathuh ïa ngi ba kawei pa kawei ka taïew la saiñdur da U Blei. Kawei pa kawei ka bnai la saiñdur da U Blei ïa ki dkhot ki jong u briew ha ka kpoh jong ka kmie. Haduh ban long pura, ban pynwandur ha ka jinglong, ha kata ka jinglong briew. Khnang ba u briew lane ka briew un wan sha ka pyrthei. Kata ka dei ka jinglong kyrpang ka jong ka kynthei. Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi, u Solomon u ong ïa kane ka bynta, u ong kumne ha ka Ecclesiastes, ha ka kitab Ecclesiastes ka lynnong ba 11, ka dkhot ba 5. Ka ong, mem tip kumno ki shyieng ki man ha ka kpoh, kata kaba la pun khun, kumno mem tip ïa ki kam U Blei uba leh ïa kiei kiei baroh. Haba ngi pyrkhat ïa ka jingform ka jong U Blei, ïa u khyllung ha kpoh, ngi ïohi ïa ka jingkhraw ka jong U Blei. Ngi ïohi ïa kata ka dur ka jong U Blei, kumno ba u thaw ha ka kpoh jong ka kmie ïa u briew. Haleluya. Ba ngim lah ban sngewthuh kumno ki shyieng ki thaw dur, lane ki shyieng ki thaw ha ka met u khyllung ha ka kpoh jong ka kmie. Bad U Blei uba thaw ïa kawei pa kawei ka dkhot met, bad pynlong ïa nga bad ïa phi ki kynthei ba ngin long shisha kum kata ka karkhana ka jong U Blei, kaban shna dur itynnad, kaban thaw thymmai, lane kaban thaw dur ha ka dur lane ka plan ka jong U Blei ha ka jingim ka jong u briew bad ka briew. Amen. Ki stad science ki ong kumno ba naduh 5 bnai i khyllung i la ïohsngew, i don ka hearing, ïa kata ka hearing organs, i ka lah ban ïohsngew naduh 5 bnai ha ka kpoh jong ka kmie. Nangta ba dei 28 taïew lane 7 bnai la thaw ïa ka jabieng ka jong u briew ha ka kpoh jong ka kmie. Nangta 8 bnai lane 32 taïew la shna bad ïa la thaw U Blei ïa ki shyieng ha ka met ka jong u briew ha ka kpoh jong ka kmie. Bad 36 taïew lane 9 bnai la ter la shna ki doh ksah ha ka met. Bad baroh kaba U Blei u la thaw itynnad ha ka dur kaba U Blei u plan ïa u briew ha ka kpoh jong ka kmie. Te na kata ka daw, kynmaw ba ngin sngewthuh ban burom ïa ki kmie lane ki kynthei. Bad kumjuh ba ki kynthei ruh kin sngewthuh ïa kata ka dor ba U Blei u ïatrei ïa ki. Bym dei ban lehkai ïa ka jingim ka jong ki, khamtam ha ka por ba ki pun ki kha. Namar U Blei u wan ban trei ha ka jingim jong ki. Ym dei ban sngew, ym dei ïa ka ban ban pyrkhat sting ïa kata ka jingim jong ka. Hynrei kynmaw ha ki por jong ka jingpun ïakhlum, kynmaw ïa kaba pynsngewthuh ba U Blei u wan ïa kaban ïatreilang ha ka jingim jong phi. Bad ban pynri, ban pynsumar ïa ka jinglong jong phi, ka jinglong na kata kaba haduh kata ka por ba phi dei ban kha ïa i khyllung. Namar ka dei ka por kaba U Blei u wan ban visit, U Blei u wan ban shna dur ha ka jingim ka jong phi kum ka kynthei. Haleluya. Kata ka dei ka jinglong kyrpang kaba U Blei u la buh. Ba u dei u don ka plan kaba khraw ïa ka jingim jong ngi kum ki kynthei. Bad ngi ïohi ruh ba haba ngi sngewthuh ba kumno ba U Blei u khot ïa ki briew kiba kyrpang ruh, U Blei u la ordain naduh ka kpoh jong ka kmie. Bad ngi sngewthuh ïa kum ki kmie, lada ngi ïoh ki khun kiba U Blei u la jied, ka dei kaba U Blei u la shim kyrpang ban pynkyntang ïa ki khun naduh ka kpoh jong ka kmie. Bad ka Baibl ka ïathuh ïa ngi, u Jeremiah u ong, haba ngam pat pynlong, U Blei u ong ïa u Jeremiah, haba ngam pat pynlong ïa me ha ka kpoh nga la ithuh ïa me. Bad haba ngam pat mih na ka kpoh nga la pynkyntang ïa me, nga la thung ïa me ban long nongïathuhlypa ki jaitbynriew. Blei u la pynjied ïa u Jeremiah naduh ka kpoh ka kmie. Blei u jied ïa u Paul naduh ka kpoh jong ka kmie. Bad ngi sngewthuh ba ma ngi ngi long kiba kyrpang, ngi lah ban rah lane ban kit ïa ki thad kiba U Blei u thied ha ka jingim ka jong ngi. Amen. Haleluya. Kata ka dei kaei kaba ngi ïohi ïa ka jinglong kyrpang jong ka kynthei. Bad ngi ïohi ruh ym tang kata, ka kynthei ka lah ban plie noh ïa la ka jong ka jingim ha kaban kha ïa i khun jong ka sha ka pyrthei. Ka long ka sacrifice kaba khraw ïa kaba kan kha ïa u khyllung lane i khyllung ha sha kane ka pyrthei. Bad kumjuh ruh, Blei u ai ka jingai ei ïa ka. Kumno ba kan bsa ïa la i khun jong ka da ka dud na ka met ka jong ka. Ban bsa i khyllung ban pynheh pynsan. Bad kata ka dei kaei kaei kaba U Blei u ai kyrpang ïa ka kynthei kaba ngi hap ban sngewthuh. Kumno ban ïohi da kawei ka khmat ïa ki kynthei. Namar bun ha kine ki sngi la shah ñiew beiñ ki kynthei. La shah peit poh ki kynthei. Bad ha ka jingshakri ruh ym da ailad eh ïa ki kynthei. Hynrei lada ka sngewthuh ïa ka jinglong kyrpang jong ka, kan plie wang ïa ki jingmut pyrkhat ki jong phi ban sngewthuh ban peit ïa kata ka jingkordor kaba U Blei u ai ha kata ka kynthei. Haleluya. Kine ki long khyndiat ki jinglamphrang ïa kaba ïadei bad ka kynthei, ba kumno ba U Blei u la jied kyrpang lane u la pynlong kaba kordor ïa ka jingim jong ka kynthei. Bad mynta ba ngin ïa wan noh sha ka bynta kaba nga kwah ïa kaban wanrah. Phi la sngewthuh ïa ki jinglong kyrpang, phi la sngewthuh ïa ki jinglong kordor, phi la sngewthuh kumno ba U Blei u trei ha ka jingim ka jong phi, bad kumno pat ha kane ka por ngin wanrah sha phi, wanrah ïa phi ïa kiei ki, ïa kita ki jingshakri kiba ka kynthei ka dei ban shakri lane ka dei ban leh. Dei ban shu sngew, la shu biang, ka kam biang ïa ngi tang shu ong, ngi shu long kumto lehse ngi peit ym lah ba hangno hangno. Hynrei ka don ka bynta kaba kyrpang kaba U Blei u la buh bad ha kata ka jingshakri. Namar U Blei u ñiewkor ïa ki kynthei. U Blei u ñiewkor ïa nga bad ïa phi. Bad namar ba u la thaw ïa ngi ha kata ka dur ban long kyrpang. Bad nga ngeit ba ka ministry lane ka jingshakri jong ngi ruh U Blei um lah ban kyntait. Haleluya. To ngin ïa peit katto katne shaphang ki jingshakri kiba ngi long general lane ba baroh kawei ka kynthei ka la tip ïa U Trai ka dei ban sngewthuh ïa kata ka jingshakri jong ka ha ka kam ka jong U Blei. Ka bynta kaba nyngkong kaba ka sngew, ka sngewthuh ka dei ka jingshakri jong ka jingduwai. Ka jingshakri jong ka jingduwai. Ka jingduwai ka dei kawei ka jingkren bad U Blei. Ka dei ka jingïasyllok bad U Blei. Ba U Blei u ai ka jingaiei kaba khraw ïa ngi ki kynthei, kaba ngi lah ban duwai, ba ngi lah ban ïasaid, ngi lah ban ïakren bad U Blei. Wat nym shim sting ïa kane ka bynta. Lada phim lah ban ïeng ha ka pulpit, lada phim lah ban ïeng ban ïalap ïa ka ktien ka jong U Blei, pynban ine i bynta ba U Blei u ai ïa phi ka dei ka bynta kaba uwei pa uwei i kynthei ba tip ïa U Trai i dei ban don ïa ka bynta jong ka jingshakri jong ka jingduwai. Wat nym ong ba kane kam dei ka jong nga. Em, kawei pa kawei ka kynthei, lada kam don ha kano kano ka bynta, hynrei ka jingshakri jong ka jingduwai, ka dei nga ngeit ba U Blei u ïakor ïa phi namar phi long kyrpang na khmat jong U Blei. Ki jingduwai jong phi ban duwai ki long shisha ki ban seisoh ha khmat jong U Blei. Kynmaw ka jingduwai jong ka Hana. Kam shym la ïoh khun, hynrei kumno ba ka duwai ka ïam kthang ha khmat U Blei. U Blei u wan ban visit, U Blei u wan ban jngoh ïa ka Hana ban ai ïa u khun shynrang ha ka. Bad ngi ïohi ba U Blei un ïakor ïa kata ka jingduwai kiba ba phi pynlong. Ka balang kan ym lah ban ïeng lada don ka jingduwai. Bad kawei na ka motto, kawei na kata ka jingthmu jong ka jingplie jong ngi ïa ka seng kynthei, ka dei ba ki kynthei, uwei pa uwei ki kynthei kin khlaiñ ha ka jingduwai. Kin khlaiñ namar lada ka balang, lada ki kynthei ki khlaiñ ha ka jingduwai, ka seng kynthei kan khlaiñ. Lada ka seng kynthei kan khlaiñ, ka balang kan khlaiñ. Bad lada ka balang ka khlaiñ, kan wanrah ïa ki jingpynim ïa ki mynsiem kiba kordor sha U Trai. Haleluya. Kata ka long kaba donkam. Te na kata ka daw kam biang ïa phi ban shu duwai tang ïa lade bad ïa ka ïing ka sem, hooid kata ka long kaba phi duwai, priority jong phi, phi duwai tang ïa lade, ban duwai ïa ka ïing ka sem jong phi, jingdonkam jong phi. Hynrei kynmaw, phi donkam haba involve ha ka ministry, ha ka jingshakri, ban duwai kein na bynta ka kam ka jong U Blei. Ban duwai na bynta ka jingshakri ïa ka kam ka jong U Blei. Ha kine ki sngi la ïathuh khana ïa nga shaphang uwei u briew jong U Blei, ba U Blei u la sei, U Blei u la pyndonkam radbah ïa u ha kane ka ri ka jong ngi Meghalaya. Bad kata ka jingshakri jong u ka la kot ha ki 50 snem. Bad kaei kaba la ïathuh ïa nga, ba la ïathuh ba ha ki por kiba mynshuwa ba sdang jong ka ministry, ki don ki longkmie kiba duwai shisha ka ministry ka jong u, kiba duwai hangno hangno ba u leit, ki ma ki ki leit lang ba ki la. Da kim leit, leit ki la shong, ki la dem khohsiew ha khmat jong U Trai. Ba ki duwai ki ïasaid na ka ministry, ba kata ka ministry jong u, ki don kita ki longkmie kumba saw ngut ki ong ba la jied kyrpang ha kata ka balang. Bad ki duwai, ki ïasaid na ki kita ki longkmie. Bad hangno hangno ba uta u shakri jong U Trai u leit, ka burom jong U Trai ka paw lyngba ka ministry ka jong u. Bad nga ong ïa phi, U Blei u donkam ïa phi kum ki longkmie, kum ki kynthei, ban ïeng ban duwai na ka ministry jong ki shakri ki jong U Trai. Haleluya. U Trai u la sei ïa u shakri ha ka balang, ïa Apostol Kongkrom, ban leit ïa ka ban shakri ïa U Trai sha ki jaka bapher bapher. Hooid, don na pdeng jong phi kiba duwai shisha, ngi sngew ïa kata. Hynrei nga kwah ruh ban wanrah ïa phi ba phin ïohi ïa kata ka jingïapaw kaba thymmai. Ba ka balang kan ïeng ïasnoh lang ha ka ministry kaba u shakri U Trai u leit. La ka dei ka jingshakri jong apostol, la ka dei ka jingshakri jong evangelist, la ka dei ki counselor, ban ïasnoh lang ba hangno hangno ba ngi leit, ngi hap ban leit lang da ka jingduwai. Haleluya. Bad hangta kein kata ka ministry kan rah, bad hangta kein ka balang kan nang roi, ngi nang lah ban jop shibun ki mynsiem ba kordor sha ka hima ka jong U Blei. Dang donkam shisha ïa ki longkmie kiban ïeng, kiban duwai na bynta ki shakri ki jong U Trai, ban duwai na bynta ka balang, ngi duwai na bynta ka jingtrei jong ka kam ka jong U Blei ha kine ki sngi. Ka ministry jong u Reinhard Bonnke ka long ba la seisoh ba flourish, ki don ki kynthei kiba duwai dem diap, kiba dem khohsiew, ym don ba ithuh ïa ki, hynrei ki duwai dem diap ha kata ka ministry jong ka jingduwai. Bad ka ministry jong u Reinhard Bonnke ka la nang kiew, bad la ki million ki briew ki wan sha ka hima ka jong U Trai. Amen. Ka ministry jong u Billy Graham. Ym dei ba u Billy Graham ba U Blei u la jied, hynrei tang namar ka ministry jong u, hooid ngi sngewnguh, ngi ainguh ïa ka jingjied ïa u Billy Graham. Hynrei ki don kiba rieh, kiba duwai shisha. Da ba don khohsiew ha khmat jong U Blei, namar ka ministry jong u Billy Graham. Bad U Blei u la pyndonkam ïa u, ïa u i da ki phew phew million ki briew ki wan sha U Trai ha man kawei ka service kaba u ïeng ban ïalap. Haleluya. Ba nga kwah ban wanrah ïa phi kum ki kynthei. Nga kwah ban wanrah ïa phi kin long kmie. Lada ngim don ha kano kano ka ministry, kynmaw ba ka ministry jong ka jingduwai phi ïaleit lang kein bad ki shakri jong U Trai kiba leit kylleng ka pyrthei. Phi rah ïa ka ministry jong ngi. Bad nga ngeit ba phin ym duh noh ïa la ka bainong kaba U Blei u wanrah ïa ki mynsiem ba kordor lyngba ka jingduwai ka jong phi. Haleluya. Kata ka long kaei kaba phi hap ban sngewthuh. Ngi donkam kyrkieh ïa ki nongduwai ha ka balang ha kine ki sngi. Lada ngi kwah shisha ïa ka revival kan jia ha ka balang, donkam ïa ki nongduwai, donkam ïa ki nongïasaid, donkam ki briew ban shah jingit, ban duwai ïa U Trai, nga donkam shisha ban ïohi ïa ka breakthrough kaba khraw ka jong me ha kine ki sngi. Ba U Trai u pynmih ïa ki nongduwai ïasaid ha ka balang. Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi, u Paul u ong ha ka shithi jong u sha ki nong Kolosai, ka lynnong kaba 2. Ka shithi sha ki nong Kolosai, ka lynnong kaba 2, bad ka dkhot, ka lynnong kaba 4. Ka dkhot kaba 2 ter ter. Ong kumne, to ïaineh skhem ha ka jingduwai da kaba ap sharai ha kata ka jingainguh, da kaba duwai lem na ka bynta jong ngi ruh. Kolosai ka lynnong ba 4, dkhot ba 2 haduh ba 4. To da duwai lem na ka bynta jong ngi ruh, ba U Blei un plie ha ngi ka jingkhang ïa kata ka ktien ban kren ïa ka jingmaïan ka jong U Khrist na ka bynta jong kaba la khum ruh ïa nga, ba ngan ïoh pynpaw ïa ka kumba dei kein ïa nga ban kren. U Paul u wad ïa ki nongduwai ïasaid. U sngewthuh ba ka ministry jong u kan ym lah ban leh ei lada don ki nongduwai ïasaid. Ngi hap kaei ka motto lane kaei ka jingïohi paw jong ngi ïa u snem 2024, ba ngin pynkhlaiñ ïa ka jingduwai bad ka jingjop mynsiem. Haleluya. Ka jingjop mynsiem kan ym lah ban wanrah lem da ngi blem ïa lade ha ka jingduwai. Ko ki kynthei samla ba ki long kmie, kynmaw ba phin ai ïa ka por ba kyrpang jong phi ban duwai kein ha ka balang. Blei la buh ïa phi ha kane ka balang ban duwai na ka shakri jong U Trai. Hangno ba ki leit, nga kwah, nga kwah ka jingïohi ba ngin don ïa kata ka form, ba ngin form ïa kata ka committee jong ki nongduwai. Ym dei tang na Shillong hynrei na ki jaka, lah ban long na Sohra, lah ban long na Mawmynthian, lah ban long na Nongpoh. Ka team jong ki nongduwai ba hangno ka don ka jingïaseng, hangta ngin duwai ba ka kam ba jong U Trai kan jia. Amen. Ban ïohi ïa ki jingjop ki mynsiem ba kordor sha ka hima ka jong U Blei. Bad haba don kano kano ka jingkhmih win ha ka ri bad ka jaitbynriew, ki don ki nongduwai ki ban dem khohsiew ha khmat jong U Blei, ba U Blei un change, un pynkylla ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Haleluya. Don kino kino ki jingeh ha ka balang, ki don ki nongduwai ki ban dem khohsiew ha khmat jong U Trai, ba U Trai, kane ka dei ka jingkitkhlieh jong nga ba ngan duwai. Ym dei tang ba ngi shu peit ki khmat ba ngi sngap tang ki shkor. Hynrei U Blei u la khot ïa phi ha kane ka ministry ba phin duwai, ba phin ïasaid, ba ka jingduwai jong phi U Blei un shah shkor. Haleluya. U lah ban pynkylla khongpong ïa kano kano ka jingkynduh lane ka situation jong ka jingjia ha kane ka sngi lyngba ka jingduwai ka jong phi. Bad U Blei un ai ïa ka nong lyngba kata ka ministry kaba phi duwai. Haleluya. Ngi kynmaw ha ka balang kaba mynnyngkong, ki bangeit ryngkat bad kine ki kynthei ki don lang ha kawei ban ïa duwai, ban shrem, ban pan ïa kata ka jingtrei ka jong U Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Bad haba la pynseparate ïa kine ki, ïa ki apostol, bad haba la kem ïa ki ruh, hynrei ka balang ka ïeng ha ka jingduwai. Haleluya. Bad lyngba ka jingduwai jong ki la pynkylla noh wat ïa ka aiñ, ba la pynkylla noh wat ïa kata ka, kata aiñ, ïa ka ban teh lane ban khum ïa ki apostol, la pynlait ïa ki na ka byndi namar ka jingwai ka jong ki. Haleluya. Bad kata ka dei kaei kaba ngi hap ban sngewthuh kum ki bangeit lane kum ki longkmie. Kren mynta tang ïa kita ba ka dei ka women conference. Hynrei ki dei ruh ïa ki shynrang, ki rangbah, ki samla ba kin pdem ha ka jingduwai. Ka ministry kan ym kiew lada ngim duwai. Lada ngi pynrit ïa lade. Ba lada ngim don kiban ïa duwai ban kyrshan lang na ka ministry jong ngi ruh, ngin ym lah. Ka balang ka donkam kyrkieh ïa ki nongduwai ha kine ki sngi. Haleluya. Ka donkam shisha ïa ka ban pynmih ïa ki nongduwai. Namar ngi tip ba uwei uwei u stad da kum stad, u nongkyndong lane u nongsor u nang ban ïakren bad U Blei. U nang ban ïasyllok bad U Blei. U nang ban ïaphylliew jingmut bad U Blei. U nang ban ïakren bad U Blei. U nang ban ïasaid bad U Blei. Ka jingduwai jong phi kum ki kynthei, U Blei un shahshkor bad U Blei un jubab. Namar ka jingduwai minot bahok ka la shibun, ong ka ktien U Blei. Haleluya. Ba la ïoh shibun ïa ki jinghikai shaphang ki jingduwai. Hynrei nga kwah ban shu pynkynmaw ha kane ka step ba kawei ka bynta jong ka ministry jong ngi ki kynthei kaba ngim lah ban len lane ban ong ba em, U Blei um shym khot ïa nga ha kano kano, hynrei kynmaw, U Blei u khot ïa nga ha ka jingduwai. Katno kynta phi pynlut ïa ka por jong phi ha ka jingduwai? Katno kynta ba phi wan duwai na bynta ki riewkhuid? Baibl ka ong to duwai na bynta ki riewkhuid, duwai na bynta ki briew ki jong U Blei. Bad katno kynta phi duwai ban ïasaid na bynta ka jingïada jong U Blei, ki briew ki jong U Blei, ka jingpynshlur ka jong U Trai na bynta jong ki, ka jingpynshait bor ka jong U Trai ban ïalap ïa ka ktien ka jong U Blei. Bad kumjuh ka jingjop ïa ki mynsiem bakordor, ka jingwanrah ïa ki mynsiem sha U Trai, ki kam bah bad ki dak khlak kin jia, ka dei lyngba ka jingduwai ïasaid ka jong phi. Haleluya. Bad naduh mynta ko ki kynthei, wat nym leh sting ïa kane ka ministry jong ka jingduwai. Ba U Blei u kwah ïa ka ban wan ban ïasyllok bad phi lyngba ka jingduwai. Ba kaei kita ki jingdonkam jong phi, ïathuh ha U Trai. Ym tang nangta ïa lade, lada phi duwai nangta ïa lade, phi long ki briew kiba khapnap bad phi duh shibun ki jingkyrkhu. Hynrei haba phi duwai nangta ka kam ka jong U Blei, phi duwai nangta ki briew ki jong U Blei, phi duwai nangta ka ministry ka jong ki shakri jong U Trai, U Trai un nang pynmaroi ïa phi. Bad haba ki ïoh ban jop ki mynsiem sha u, ki hima U Blei, bad ka pansngiat ka long na bynta jong phi ki nongduwai ha kaba ri. Amen. Haleluya. Te na kata ka daw wat ong ba ngam don ei. Ka jingshakri jong ka jingduwai ka long kawei ka bynta jong ngi ki kynthei. Kawei pat ka jingshakri jong ngi ki kynthei kaba ngi ong kawei kawei u lah ban leh, kawei kawei kynthei lah ban leh kata. Ka jingshakri ïa ki briew ki jong U Blei. Ba lada phi shakri ki briew U Blei phin ym duh noh ïa ka nong. Wat nym peit, phi dei ban don kata ka dohnud ba ngan la kloi ban shakri ïa ki briew ki jong U Blei. Ha kano kano ka rukom, kumno ngan pynpaw ïa ka jingshakri jong nga, kumno ba ngan lah ban paw ïa ka ministry jong nga, ai ba ngan shakri ïa ki briew ki jong U Blei. Ym dei ban lehraiñ ïa ki briew ki jong U Blei, ym dei ban shet jngai ïa ki briew jong U Blei. Ïaleh katba lah, kumno ïa ka ban ïoh ïa ka jingshakri ïa ki briew ki jong U Blei. Ngi ïohi wat ha ka ministry ka jong U Jisu, ha ka ministry U Jisu, ki don ki kynthei kiba don ryngkat bad U Jisu, kiba ïaid ryngkat lem bad kita ki synran. Bad kumjuh ruh ma ki ki la long kita ki nongkyrshan ïa ka ministry ka jong U Jisu. Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ha ka Gospel ka jong u Lukas ka lynnong kaba 8. To ngin ïa peit Gospel ka jong u Lukas ka lynnong kaba 8 bad ka dkhot kaba 2 haduh kaba 3. Lehse ma phi ruh phin sa long lem kum kine ki kynthei kiba shakri ïa U Jisu. Bad ki kynthei ruh kiba la pynkhiah na ki mynsiem bymman bad na ka jingkhrew, ka Mary ïa kaba la khot ka nong Magdala, ïa kaba la mih noh hynñiew ki ksuid, bad ka Joanna ka tnga u Khusa, u rangbah u Herod, ka Susana, bad shibun kiwei ruh ki la ju sumar sukher ïa u u la pynim ïa ka. Ka Yona, ka tnga u Khuza, nangta ka Susana, bad shibun kiwei pat ki kynthei, ki shakri ïa u Jisu. Ki sumar sukher ïa u Jisu. Ki pyndap ïa ki jingdonkam ki jong u Jisu. Ma phi kum ki kynthei, phi don ïa kane ka dohnud. Bad phi ai sha ki briew ki jong U Blei, shakri ki briew ki jong U Blei, phin ym duh noh ïa la ka jong ka hok. Amen. Kata ka long kaei? Haba phi shakri ki briew U Blei, phi shakri ïa U Blei. Don ki briew kiba don da kawei ka jingpher ka jingmut, balei ngan shakri ki briew, ngan shakri beit U Blei. Haba shakri ïa U Blei, donkam ruh ban shakri ïa ki briew ki jong U Blei. Ka jingleh bha jong phi, ka jingïakor ka jong phi, ka jingïarap jong phi, ka jingsumar sukher jong phi ïa ki briew ki jong U Blei, kata ruh ka dei ka ministry ka jong phi. Kata ruh ka dei ka jingshakri jong phi. Lehse phi ong ym don ha kano kano ka bynta ba ngan shakri. Hynrei tang kane hi ba ngan shu shakri ki briew U Blei. Kaei kaba nga don ngan ïarap ki briew jong U Blei. Kaei kaba nga lah ngan leh bha ki briew ki jong U Blei. U Trai u kyrkhu ïa ka ministry ka jong phi. U Trai u kyrkhu ïa ka jingim ka jong phi. La ïathuh ïa ngi ïa kawei ka briew ha ka Baibl. Bad kata ka dei ka nong Shunem. Ha ki Kam, ha ki kitab ki Syiem ka lynnong kaba 2, ka dkhot ba 4, ka kitab Syiem kaba 2, ka lynnong ba 4, ka dkhot ba 8 haduh ba 10. La ïathuh, lehse ngin ym don ban por ban pule, hynrei ngin shu ïathuh namar don pyrshah jong phi, sngewthuh phi ju tip ïa katu ka khana. Ka ong ba haba u Elisha u ju ïaid na kata ka jaka. Kane ka nong Shunem ka dei kaba don burom, kaba khraw batri, kaba riewspah. Bad kane ka briew ka ïohi ïa u briew jong U Blei u wan. Bad ka sngewthuh, ka ong ka jingkordor jong u briew, ba u ïaid na kata ka jaka, ba na ka ïing jong ka. Ka la ong ïa u tnga jong ka. Ka ong to ngin ïa shna noh ka jaka kyrpang, ka kamra kyrpang nangta u briew jong U Blei. Une te u briew jong U Blei, u prophet jong U Blei. Un wan, katba u ïaid na kane ka lynti ban leit sha ka jingleit lynti ka jong u, sha ka ministry jong u, u dei ban rung ha ka ïing ka jong nga. U dei ban rung ha ka ïing ka jong nga. Bad ki la shna ïa kata ka, ïa ka kamra nangta u Elisha. La buh ka jingthiah, ki la buh ka mula, la buh ka miej, ki la buh ruh sharak bad kumta ter ter ki jingdonkam jong u briew jong U Blei. Ba u briew jong U Blei, haba u ïaid lyngba ïa kata ka shnong, um ju klet ban rung ha kane ka ïing jong kane ka nong Shunem. Bad haba kane ka nong Shunem ka don ïa ka dohnud kaba plie, ka dohnud kaba kylluid nangta u briew jong U Blei. Blei u wan ban jngoh ïa kane ka briew. Haleluya. La ïathuh ba kane ka nong Shunem kam shym la don khun. Tnga bad ma ka kim shym la don khun. Hynrei la jia aïu ong ka Baibl. Blei lyngba u prophet u Elisha u la ïohi ïa ki jingdonkam jong kane ka briew. Bad ka Baibl ka ïathuh namar ba ka la leh bha ïa u briew jong U Blei u Elisha. Haba leh bha ïa u briew jong U Blei, ka mut leh bha ïa U Blei. Ba U Blei u la plie ïa kata ka kpoh jong kane ka briew ba kan ïoh ïa u khun shynrang. Haleluya. Briew bym don khun ka la long ka jingibeiñ kaba khraw, ka la long kaba don ba em ba khraw batri. Lane ba riewspah, hynrei bym don khun, ym don ki briew ban ïakor. Hynrei haba ka nang ban burom ïa u briew jong U Blei u Elisha, U Blei u la wan jngoh ïa kane ka longkmie. U Blei u la wan jngoh ïa kane ka ïing da ba ai khun shynrang ïa ka. Haleluya. Bad kata ka la long ka jingkyrkhu kaba kham khraw ban ïa kaei kaba ka serve lane ka shakri ïa u Elisha. Blei u la wan ban jngoh ha kane ka ïing jong kane ka nong Shunem. Amen. Haleluya. Bad ai ba ki jingmut pyrkhat jong ngi ngin plie wang ha kane ka sngi. Ban ong la nga long ka briew kaba riewspah lane ka briew kaba duk, hynrei ngan plie wang ïa ka ïing ka jong nga, ïa ka dohnud jong nga ban leh bha ïa ki briew jong U Blei. Bad ym tang ba kane ka long kaba khraw batri, hynrei lane kaba don kaba em, ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ba ha por jong u Elijah, kane ka nong Sarephath, ka briew kaba dei kaba duk, bad khamtam ha ka mynsiem kaba khraw, kaba ong nga don tang ar khang u purew bad ita i shijaw bym pynïeng ha u klong jong nga. Bad nga ngan shet mynta bad artylli kita shi kham ka puraw bad shi jaw ka umphniang ka klong. Bad artylli ki briew ba ngan hapdeng ka nemsniew kaba khraw, hapdeng ka jingkyrduh kaba khraw. Lada dei kiwei ki briew ki ong ngan plie ïing ïano ïano. Hynrei kane ka briew haba u Elijah u rung la tih ïing, ka la plie ka jingkhang bad ka la ai ka um hapdeng ka nemsniew jingkyrduh kaba khraw bad ka um ka long kaba eh ban ïoh. Nemsniew kaba khraw. Hynrei kane ka briew ka la plie ka ong ai ka um ïa u Elijah namar u donkam, ka donkam ban sumar shuwa ïa u. Bad ym tang kumta, haba u Elijah u la ban kpu na ka, u ong a Kynrad, nga don tang shi kham u puraw bad shi jaw ka umphniang ka klong. Ïa kaba nga mut ban shet khatduh nangta jong nga bad une u khun jong nga ban ngin sa thiah noh hapdeng ka nemsniew, ka dei ka por lehse ba ngan ïap noh ha kane ka khyllipmat. Hynrei kane ka nong Sarephath ong ka Baibl ka la ai nyngkong ïa u briew jong U Blei u Elijah. Hapdeng ka jingkyrduh, hapdeng ka jingduk, hapdeng kata ka nemsniew kaba khraw. Ka nang ban ong ai lada ngan ïap, ai ngan ïap, hynrei ngan nang ai ngan kyrkhu ïa u briew jong U Blei. Bad haba ka la shet ïa uta u kpu bad kata ka puraw bad kata ka umphniang, ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ka ong ba ka kham bah ka jia. U Elijah u ong naba u kpu ba ka shan jong pha u nang duh noh bad u thap bad ka umphniang ka klong jong pha u nang duh noh tad haduh ba kut jong kata ka nemsniew. Haleluya. Kata keiñ ka dei ka jingkyrkhu ka jong U Blei, kaba U Blei u la leh ha kane ka briew, naba ka nang ïa kaban kyrkhu ïa u briew jong U Blei. Ngim ju duhnong haba ngi kyrkhu ïa ki briew ki jong U Blei. Kynmaw ba kaba ki briew ki wan sha ka ïing ka jong phi, wan ong o ka ïing jong nga ka long kaba duk. Ngam don ei ei. Wat pynmih kylli ïa ki briew ki jong U Blei ba ki wan ban snoh ka ïing jong phi. Baibl ka ong lada phi ai tang shi khuri ka um krian ha ka kyrteng jong u synran, phin ym duh noh ïa la ka nong. Amen. Na kata ka daw kynmaw haba ki briew jong U Blei ki wan ha ka ïing jong phi, ki para bangeit ki wan ban bseiñ ïa phi, kmen ka dohnud, wat ong o ngam don por, o ngi im ha kine ki sngi kiba bun kam. O ngam don por, ngam don por, sa wan pat ha kawei ka por, namar ngi la shem bun ki briew. Ngi wan snoh ïa ki briew, ngam don por mynta, sa wan pat ha kawei ka taïew, wan pat ha kawei bnai haduh ba la kut noh ka jingleit snoh ha ngi jong ki. Hynrei kynmaw ba phi, ba ki briew jong U Blei ki wan ha ka ïing jong phi, U Blei kein u wan ban bseiñ ïa ka ïing ka jong phi. Amen. Haleluya. Na kata ka daw, kano kano ka jingleh bha jong phi ki briew ki jong U Blei kan ym duhnong. Bad ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ba haba kane ka nong Sarephath, haba u khun jong ka u la kem pang ban ïap, bad une u Elijah u la leit ïa ka ban pynkhiah ïa une u khun jong kane ka nong Sarephath. Ym tang ka jingkyrkhu ha ka bam ka dih kaba ka ïoh, hynrei U Blei u la pynkhiah, u la pynim pat ïa une u khun jong kane ka nong Sarephath. Hynrei U Blei u la pynim ïa u khun jong ka nong Sarephath bad kumjuh ruh ïa u khun jong ka nong Sunem. Haleluya. Kata ka dei kaei ba ngi ïohi. Bad ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ha ka shithi sha ki Hebru ka lynnong kaba 6 bad ka dkhot kaba 10 ka ong kumne. Ka ong kumne, namar U Blei um long u bymhok ba un klet ïa ka jingleh jong phi bad ïa kata ka jingïeit kaba phi la ïa pyni sha ka kyrteng jong u, ha kaba phi la shakri ïa ki riewkhuid bad phi la ïa shakri ruh. Amen. Baibl ka ong ba U Blei um long u bymhok. Ym dei U Blei un ym ïohi, um dei U Blei u bymhok. Haba phi shakri ki briew ki jong U Blei, phi shakri ïa ka kam ka jong U Blei, U Blei um dei U Blei u bymhok. U ïohi ïa ka dohnud jong phi, ïohi ïa ka jingkylluid jong phi, la phi leh kaba rieh lane phi leh kaba paw. La phi long jar jar lane phi ai ïa kaba ïohi. Hynrei U Blei u long u bymhok, u long u bymhok ba un klet ïa ka jingleh jong phi bad ïa kata ka jingïeit kaba phi la ïa pyni sha ka kyrteng ka jong u. Haba phi la pyni ha ka kyrteng jong u, ha kaba phi la shakri ki riewkhuid bad phi la shakri ruh, haba phi shakri ki riewkhuid, U Blei un ai ïa la ka jong ka nong. Haleluya. ngi leh ha ka ri kaba paw. Nga kwah ba ngin change, ngin pynkylla ka dohnud jong ngi, ngin nang peit da ka jingïohi kaba lyngkot, hynrei ngin peit jngai. Kumno ba U Blei un hikai ïa ka jingkyrkhu haba ngi leh bha ïa ki briew ki jong U Blei. Haleluya. Kata ka long kaei kaba ngi lah ïa kata ka jingshakri jong ngi kum ki kynthei. Ha kano kano ka bynta, ha kano kano ka jaka ngi don. Wat ong ba ka khim ka kamra, wat ong ba ka ïing ka jaboh, lane wat ong, oh, ngam don, ngam pat kyrkhu ïa ki. Hynrei kynmaw, ha kano kano ka bynta, ka situation, U Blei u kwah ba man jong, ha kano kano ka jinglong. Hynrei plie ïa ka jingkhang ka jong phi, plie ka dohnud jong phi, ban da tip ba U Blei u wan bseiñ ha ka ïing ka sem ka jong phi, bad ka jingkyrkhu jong U Trai kan long ha ka jingim jong phi. Ka bynta kaba lai kaba ngi ïohi ïa ka jingkyrkhu, ïa ka jingshakri jong ki kynthei, kaba lah ba ngin shakri kum ki kynthei ha kano kano ka bynta, la dei ha ka pulpit ministry. Ngi don ïa ka jingshakri ha kata ka jinghikai bad ka jingïasyllok. Ka jinghikai, ngi lah ban ïasyllok, ngi lah ban hikai ïa la ki khun ka lynti ka jong U Trai. Ngi lah ban hikai ïa kiwei pat ban ïasyllok ïa ki. Kum kita ki longkmie lane ki kynthei kiba don ïa ka jingkitkhlieh. Ym dei ban shu khapbrip ki khmat ban ong, oh, ma ïa dep shato, kim dei ki khun jong nga, ngam don ka jingkitkhlieh. Kynmaw, U Blei u sa hap ban ai jingkheiñ na khmat jong U Blei. Haleluya. U Blei u la buh ïa ngi ba ngi lah ban leh ei na bynta kiwei pat, la ki jot, la ki rem, la ki sakma, ngi dei ban don ei ban kdew, ban pyni ka lynti, lada ngi ïohi ba ki khun samla ki bakla lynti. Ka dei ïa ngi kum ki longkmie ban kdew ïa ki. Lane ki para ki jong ngi ki bakla lynti, ka dei ïa ngi ki hynmen ki hap ban kdew, ban ïasyllok, ban pynbeit ïa ki. Namar lada ngi ïohi ba ngi sngap ba ngin ym, ka mut ngi hap ban ai jingkheiñ ha khmat jong U Blei. U Paul u thoh sha u Titus ka lynnong kaba 2. U Paul u thoh sha u Titus ka lynnong kaba 2, bad ka dkhot kaba 3 haduh kaba 4. U ong kumne, ba ki kynthei tymmen ki long kumjuh kiba leh khia leh don akor ha la ka jinglong jingim, ym kiba kren siar lane kiba pynlong mraw ha kaba dih waiñ shibun, hynrei ki nonghikai ïa kaba bha. Amen. Ngi hap long ki nonghikai, ki nongkdew lynti ïa kaba bha. Khamtam lei ha ka balang. Ki khun jong no no ruh ki dei ki khun jong ngi. Amen. Ym dei ba ong ngam treh ban ong namar ki dei ki khun jong ngi, ïoh ki ong na em. Ngi don ka jingkitkhlieh. Lada phi kdew ki khun jong nga, ki dei ki khun jong phi, nga kdew ki khun jong phi, ki dei ki khun jong nga. Haleluya. Ngim dei ban don kata ka jingpynlait met. Ban ïasyllok ïa kano kano kaba sniew ngi hap ban ïasyllok, ban ïahikai ïa kaei kaei kaba bha. Baibl ka ong hangne ban ym long kita kiba kren siar bunsien. Ngim dei ban long kita kiba kren lormi, ban rah ka khubor sniew, khamtam ïa ki khun jong no ban shu phuh sop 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 shane shatai em. Ngi hap ban pynbeit ïa ka jingïathuhkhana, ngin ïathuh ban pynbha. Ym dei ban rah ïa ka khana lormi, ban pynsniew dur ïano ïano, ïa ki khun jong no no, ïa ka longïing jong no no. Ngi dei ban don ka jingkitkhlieh. Hynrei ngi hap ban pynbeit ïa ki kein ba kin im kaba beit ha khmat jong U Blei bad ha khmat ki briew. Haleluya. Kata ka dei ka jingkitkhlieh jong ngi. Ka ong ba ngin long kita ki nonghikai ïa kiba bha, ba kiba lah ban hikai ïa ki kynthei samla, ban ïeit ïa ki tnga bad ban ïeit ïa la ki khun. Ka mut kum ki longkmie ngi hap ban sneng ruh ngi samla. Kaba ïadei bad ka shongkha shongman. Khamtam ha kine ki sngi, ïohi ka kynrum kynram kaba i ma bha ka shongkha shongman. Hynrei to ngin long ki longkmie kiba kynja mynsiem, ki hynmen kiba kynja mynsiem, ban bat ïa ka ktien U Blei, ban hikai lem ïa kine kiba dang lum, ban hikai lem kiba dang samla, ba kin ym bakla na ka mon ka jong U Trai. Bad kumno ba ki dei ban leh ruh ha kaba ki la shong kurim, bad kumno ruh ïa kaba kin pyni ïa ka jinglong jingim babha. Amen. Ngi dei ïa kita ki nonghikai bad ngi dei ki nongïasyllok. Wat pynlait ïa ka jingkitkhlieh ban ong ngam dei treh. Ïoh ki ong kumno em. Ngi don ïa ka jingkitkhlieh la ha ka balang, lane ha ka ïing ka sem jong ngi, ha ki kur ki jong ngi, lane hangno khamtam haba plie ka lad, ngin kdew lem ïa ka ban pynbha ïa ki, ym ban pynsniew ïa ki. Haleluya. Kata ka dei kaei kaba ngi, ym dei ban shu ïathuhkhana bad pynsniew sha kiwei pat. Bun sien ka jinglong jong ngi ki kynthei la ong ïa ngi ban long kiba ïap lap, kiba kynmaw, bad kiba rah ktien. Ngi rah, ngi sngewtynnat ban rah ka ktien, rah ktien ïa kiba sniew. Ngi suki ban rah ïa kiba bha, ngi rah ïa kiba sniew. Hynrei ai namar ba ka ktien U Blei ha kane ka step kan pynpaw thma ïa ngi ba ngin ong em, ngan ym rah khubor shuh ïa kiba sniew, hynrei ngan rah ïa ka khubor babha. Ngan ïasyllok ïa kaei kaba bha, ngan pynbeit ïa kaei kaba bha, khnang ba kin bha namar ngan ïoh ruh ïa ka jingkyrkhu na U Trai. Haba nga kdew ka pyni lem ïa kaei kaba dei ba kin ïaid. Haleluya. Kata ka dei kawei ka bynta, ngin shu ïaid stet namar ka por ka la nang stet. Bad ka bynta kaba saw, kaba wei pa wei, wei pa wei kynthei lah ban don bynta, kata ka long ki nongïawad lane ki nongïawer lem ïa ki mynsiem sha U Trai. Lada ngim don ïa kata ka jingai ba ngin ïalap ban ïasyllok, hynrei to long tang ki nongïawer, ki nongïakhot lem ban ïawer lane ban wad ïa ki mynsiem sha U Trai. Lane ban ïawer ïa ki briew kito kiba kynriang, kiba mutlop, lane ki briew kiba la sakma, ban kdew ïa ki, ban ïalam ïa ki sha ka lynti kaba dei, ban ïalam ïa ki sha ka jinghikai, ban ïalam ïa ki sha kata ka ktien ka jong U Blei, lane ban ïalam ïa ki sha U Trai. Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi, la ïathuh ïa ngi ïa kawei ka briew, ka nong Samaria. Hadien ba kaba plie kam pat da tip ha kumno ban ïasyllok ïa ki briew. Ka jop ïa ki mynsiem ba kordor, tang ba ka ong, wan seh, wan seh sha une u dei ne em u Messaïah u kren pynpaw ïathuh ïa nga ïa kiei kiei kiba nga la dep leh. Kam da tip ha jubab u Jisu. Kam nang ban ïathuh ba une u ong la ïashem ïa u nongpynïaid, lane u Jisu long u la map ïa ki pop jong nga, lane u pdiang kylla ba mut noh ïa ki pop jong phi, phai sha u Jisu. Hynrei kane ka briew, ong ka Baibl, hadien ba ka la ïashem, kane ka briew kaba ïashem ïa u Jisu kaba don san ngut ki jnga. Kaba la ïashem ïa u Jisu la pynkylla ïa ka dohnud jong ka. Hadien ba la kylla ka dohnud jong ka, kam nang ban ïasyllok, ong ka Baibl. Hynrei ka shu leit khot, ka shu leit wer ïa kita ki briew ban wan sha u Jisu, ban wan seh. Ha 4 Ïoannis ka lynnong kaba 4 bad ka dkhot kaba 28. Ynda kumta kata ka briew ka la ïehnoh ïa la u khiew um bad ka leit noh sha kata ka shnong bad ka la ong ha kita ki rangbah, to ale, to khmih ïa u briew ba la ithuh, ba la ïathuh ha nga ïa kiei kiei kat kiba nga la leh, une u long ne em u Khrist? Kam dei ba ka leit ban ong kane ïalap kylla ba mut ïa ki pop jong phi, pdiang ïa u Jisu, em. Ka ong ale seh, ka don kaei kaba kylla ha nga te, une u briew ba nga ïashem. U reveal, u pynpaw ïa ki pop kiba nga leh. Ka don ka jingktah ha nga, nga sngewthuh. Ka don kaei kaba phylla ha une u briew. Wan seh, wan seh. Sngap lem phi, leit sha une u briew, phin sa sngewthuh da lade. Ka long tang ka nyngkong bad ka nongïawer ïa kine ki briew sha u Jisu. Lyngba kata ka jingkhot jong ka, lyngba ka jingwer ka jong ka, ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ba kita ki briew ki la mareh. Ba kita ki briew ki la mareh. Ha ka dkhot 30, namar kata ki la mih noh na kata ka shnong bad ki la ïawan ha um. Ta ka jingkhot, ale, ale, kloi seh. Ïoh sa leit noh u briew, kloi, kloi, mareh seh, mad seh, sngap. Kaei ba u kren, kaei ba u ïathuh, phin sa sngewphylla, nga don kaei kaei ba phylla ha nga. Bad kita ki briew ki la mareh namar ka jingkhot jong kane ka briew. Bad ka dkhot kaba 40 ka ong, namar kata kita kiba nong Samaria ki la wan ha u bad ki la kyrpad ïa u. Ban sah bad ki, ba ki la sah. Sa tang ha dkhot ba 42. Ha kata ka briew ki la ong, mynta ngi ngeit ym namar kata ka jingong jong pha shuh, naba ngi ïohsngew ma ngi ïa hi ïa u. Bad ngi tip ba une u long shisha U Khrist, u nongpynim jong ka pyrthei. Haleluya. Ka briew kaba pat shemphang kaba pli, kaba ym tip ei shaphang ka jinglong mynsiem. Tang ba ka shu ïa ma, ïa kynduh ïa U Jisu, ka la pynkylla ïa ka. Ka la wer ïa ki briew baroh. Ba ka shnong baroh ka leit sha U Jisu. Ba kita ki briew ki ong kumno? Ym dei tang ba ong ma pha. Hynrei mynta keiñ, mynta keiñ ngi la sngewthuh ba ym dei tang ka jingong jong pha. Hynrei da lade hi ngi sngewthuh ba une u long U Khrist, u nongpynim jong ka pyrthei. Ki la mad ïa U Jisu lyngba ka jingleit khot jong kane ka briew, lyngba ka jingleit wer jong kane ka briew. Lehse phim don sap ban ïa stop ki briew. Phim don sap ban ïalap ïa ki briew. Hynrei phi don ïa ka sap ban shu leit khot ïa ki. Amen. Ban pynkhih ïa ki ba kin wan sha ka jingïaseng, ban wan sha ka jingïaseng. Lada don kino kino ki briew kiba phi ïohi ba ki don ha kata ka lynti ba ki jngai lynti na U Trai, wanrah ïa ki sha U Trai, wanrah ïa ki sha ka jingïaseng, wanrah ïa ki sha ki briew jong U Blei. Ba lyngba jong phi ka don ka jingpynim ïa kiba bun. Haleluya. Kata ruh ka dei ka ministry ka jong phi. Haleluya. Wat ñiewsting ïa kane ka ministry. Kata ka jingshakri jong phi, phi ïoh ka nong kaba khraw, phi jop ïa ki mynsiem sha U Trai, phi jop ïa ka shnong jong phi sha U Trai. Bad ïa kita ki por ba rieh jong phi, phi lah ban leh ei ei na bynta ka hima ka jong U Blei, na bynta ki mynsiem kiba kordor. Ka point kaba san kaba ngin ïa peit hangne shaphang ba kawei pa kawei ka kynthei ka lah ban don ha kane ka ministry namar ka long kordor ha khmat jong U Blei. Kata ka long ka nongplie jingkhang bad ban ïatreilang ïa ka kam ka jong U Blei. Kan plie jingkhang, kam lah da lade. Kam lah da lade ban trei. Hynrei kan shu plie jingkhang ma ka. Ba ka jingtrei kan long lyngba jong ka, lyngba ka ïing ka sem jong ka, lyngba ka shnong ka jong ka. Amen. Phim don ïa kano kano ka jingai. Hynrei shu plie sa ka jingkhang ba phi don ïa ka dohnud kaba phi ïeit ïa U Trai. Ba U Trai u la pynim ïa phi. U Trai u la siewspah ïa phi. Ba phim lah ban leh ei ïa U Trai, ngan shu long tang ka nongplie jingkhang na bynta ka kam ka jong me. Ban ïatreilang na bynta ka kam ka jong me. Ba ngin ïohi ba ki briew kin wan sha ka hima ka jong me. Don shibun ki briew ha ka Baibl ki la long ki kynthei ha ka Baibl ki la plie jingkhang ma ki bad ki la long ka jingkyrkhu ba khraw ïa ka kam ka jong U Blei bad ïa ka balang. Bad ha ka balang New Testament Restoration Church, ha ka balang jong ngi ruh ki don shisha kita ki longkmie, kita ki kynthei, bad lyngba ka jingplie lad jong ki ha ka ïing ka jong ki, ha ka shnong ka jong ki, la lah ban rung ïa ka jingtrei gospel ha ka jaka. La lah ban plie ïa ka balang ha kato ka jaka. Lehse ki don tang marwei ka kynthei, don tang marwei ka, tang shi ïing ka ïing, hynrei lyngba ka jingplie lad ka jong ka, ka la long ka jingkyrkhu ba khraw. Shibun ki kynthei kiba ngi hap ban ñiewkor ha ka balang New Testament Restoration Church. Ki la mih naduh ki snem kiba mynshuwa. Bad nga kwah ban pynkynmaw biang ha kine ki sngi ba dang bun ki kynthei ha kine ki sngi ba kin long kita ki nongplie jingkhang lem na bynta ka kam ka jong U Blei. La ki long tang shi ïing, la ki long tang marwei. Hynrei lyngba ka jingplie lad ka jong phi, ka kam ka jong U Blei ka ïoh ban ksam ha ka ïing ka jong phi, ha ka shnong ka jong phi, bad ban ïatreilang kein na bynta ban pynïar ïa ka hima ka jong U Blei. Haleluya. Don shibun ki kynthei ha ka Testament kaba thymmai. Paul u ñiewkor ïa ka jingtrei ka nyngkong. Lada ngin peit ha ka shithi u Paul sha ki nong Kolosai, ka lynnong kaba 4 bad ka dkhot kaba 15. Kane ka nyngkong ba u Paul u ñiewkor ka la long ma ka ka nongprat lynti lane ka nongkhap lane ka nongplie lad ïa ka balang ha ka ïing ka jong ka. Ngin shu pule kaei kaba u Apostle Paul u kren ïa kane ka nyngkong. Ha Ha ka shithi jong u sha ki nong Kolosai, ka lynnong ba 4 bad ka dkhot kaba 15 ong kumne. To phin ïa khublei ïa ki para bangeit, phin ïa khublei ïa ki para bangeit kiba ha Laodikaia, bad ïa ka Nympha, bad ïa ka balang kaba ha ka ïing jong ka. Haleluia. Kane ka Nympha ka plie ïa ka ïing jong ka ba ïa ka balang kan seng hangne. Ym pat don lehse, ym pat don ïing mane, ym pat bun ki para bangeit. Hynrei lyngba ka jingpyllait jong kane ka Nympha, la lah kein ïa ka ban establish, la lah kein ban seng ïa ka balang ha ka shnong jong ka lyngba ka ïing ka jong ka. Amen. Ngi hap ban ïakor ïa kum kine ki briew kiba la long shisha ki nongprat lynti na ka bynta ka kam ka jong U Blei, na ka bynta ka hima ka jong U Blei, na ka bynta ka balang. Ha kano kano ka jaka kaba phi don, ha phi don, lehse phi long tang ma phi kaba nyngkong ha kato ka shnong, hynrei ai lyngba jong phi ban plie kein ïa ka kam U Blei, ïa ka hima ka jong U Blei. Bad lada dang don shuh shuh ar ïing la ïing, nang pynroi shuh shuh ïa ka kam da ka jingïatreilang jong phi, ba ka kam ka jong U Blei kan roi ha kato ka jaka lane ka shnong ka jong phi. La ïathuh ïa ngi ruh sa ka Lydia ha ka Kam ki Apostol ka lynnong kaba 16. Ka Lydia hadien ba ka la kylla mut ha ka jingïalap jong u Paul harud duriaw, ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ba kane ka Lydia ruh ka la plie ïa ka lad jong ka, ïa ka ban khot ïa u Paul, ïa ka ban leit ha ka ïing jong ka. Ngin ïa peit ha ka lynnong ba 16 bad ka dkhot kaba 14 haduh kaba 15, ka ong kumne. Te kawei ka briew kaba kyrteng ka Lydia, ka nongdie jaiñ sawdong, ka shnong na shnong Thiatira, kaba mane ïa U Blei, ka la sngew ïa ngi ïa ka dohnud jong ka, U Trai la plie wang ban shahshkor ïa kita kiei kiei kiba la ïalap da u Paul. Te ynda la pynbaptis ïa ka bad ïa ka ïing jong ka, ka la kyrpad ïa ngi, ka da ong, lada phi la rai ba nga la long kaba ngeit ha U Trai, to wan shong ha ka ïing jong nga. Ka la pynkohnguh ruh ïa ki. Kata ka dei kaei kaba ka la sngewthuh ïa ka jingïeit ïa U Trai. Ka la mad ïa ka jingkylla mut, la pynbaptis ïa ka. Bad kaei kaba ka leh, ka ong kumno, ka la ong ïa u Paul, ka ong, lada me shem shisha ba nga long kaba, lada me shem shisha ba nga long kata ka briew ka jong U Blei, lane me pdiang shisha ïa kata ka jingkyrpad jong nga, wan seh ban shong ha ka ïing jong nga. Bad ka Baibl ka ïathuh ïa ngi, ka Baibl ka ïathuh ïa ngi, ka ong ba la sdang ruh ïa ka balang ha ka ïing ka jong ka. Bad ka Baibl ka ïathuh ïa ngi shuh shuh ha ka dkhot kaba 40. Te ki la leit noh, haba u Paul bad u Silas ki la lait na ka ïing byndi, ka Baibl ka ïathuh ïa ngi, ka ong kumno. Te ki la leit noh na kata ka ïing byndi, bad ki la leit rung ha ka ïing ka Lydia, bad haba ki la ïohi ïa ki para bangeit, ki la pyntngen ïa ki bad ki la leit noh. Ka Lydia ka la long kawei ka jingplie jingkhang hapdeng ki jingeh kaba u Paul bad u Silas ki shem. Namar ka persecution bakhraw, namar kata ka jingshah set byndi, haba ki la mih na ïing byndi, ma ka ka plie ïa ka jingkhang, ong, rung ha ka ïing jong nga. Wan ban pyntngen ïa lade ïa ngi, wan ban ïasyllok lang bad ki para bangeit. Bad lyngba ka ministry jong ka ruh, la nang ban pynïar ïa ka kam ka jong U Blei, la nang ban pynroi ïa ka kam ka jong U Blei. Haleluia. Kane ka long kaei kaba ngi hap ban sngewthuh kum ki kynthei. Ngi don ïa ka ban ïatreilang ha ino ino i jinglah ki jong ngi, ha ino ino kita iba ngi don ïa ka bor ki jinglah. Nangta kaei kaba ngi hap ban focus ka dei nangta ka kam ka jong U Blei, nangta ka hima ka jong U Blei, nangta ki mynsiem kiba kordor ban wanrah ïa ki sha ka hima ka jong U Trai. Bad katto ngi peit hangne ha ka shithi ka jong u Paul sha ki nong Rom, ka lynnong kaba 16. Ka lynnong kaba 16, ngin pynkut ha kane ka por. Ka shithi u Paul sha ki nong Korinth ka don shibun ki kynthei ïa kiba la ïatreilang Bad u Apostol Paul u ong kumne ha dkhot ka lynnong kaba 16, ka dkhot kaba nyngkong haduh kaba 4. Nangta kaba 6, kaba 12 bad kaba 14, ngan pule ka dkhot kaba nyngkong ka ong. Te nga aiti noh ha phi ïa ka Phoebe, ka para bangeit jong nga kaba long kaba san jong ka balang kaba Kenkrea. Ba phin ïoh pdiang sngewbha ïa ka ha U Trai, kumba dei biang ïa ki riewkhuid, ba phin ïarap ïa ka ha kaei kaei ruh kaba ka donkam, kaba ka sngew donkam na phi. Namar ma ka hi ka la long ka nongsumar ïa kiba bun bad ïa nga ruh. Ïa ka Phoebe ka la long ka nongsumar, ka dei ka basan, ka dei ka elder ha ka balang. Bad ka la long ma ka ka nongsumar ïa u Paul, ka long ma ka ka nongsumar ïa kiba bun, ka ïatrei lang ryngkat bad u Apostol Paul ïa ka kam ka jong U Blei ban pynïar. Blei u la khot ïa phi ki deaconess. Blei u la khot ïa phi ki elders. Blei u la khot ïa phi ki nongsharai, ki evangelist ha ka balang. Lyngba jong ki kynthei pynlong burom ïa ka kyrteng ka jong U Trai. Haleluya. Haleluya. Bad hangne ruh ngi ïohi ïa ka Priscilla ka la long kawei na ka nonghikai, ka Bible teacher, kaba ïatrei lang, ka ong ka don ka jingai ei ka jong U Blei kaba khraw ha ka jingim jong ka, ha kaba ka lah ban hikai, kaba lah ban syllok, kaba lah ban pynbeit ruh wat ïa kata ka ministry ka jong u Apollos. Ka ministry jong u Apollos ka long kawei na ka jingïatrei lang. Bad Paul u ai ka jingkhublei ïa ka Mary, u ai ka jingkhublei ka Truphena, u ai ka jingkhublei ka Truphosa, ka Persis, ka Julia, kine ki kynthei kiba ïatrei lang ryngkat bad u Paul ha ka ministry ka jong u. Bad ka ministry jong u Apostol ka la nang flourish, ka la nang kiew, ka la nang seisoh, naba ba don ki kynthei kiba ïa kyrshan lang. Haleluya. Haleluya. Kata ka dei kaei ba U Blei u khot ïa phi ki kynthei. Wat ñiew poh ïa lade ban ong ba ka dei ka kynthei ka la dei. Hynrei don shibun ki jinglah, namar U Blei u ai ka special grace ïa phi, kumba nga la batai ïa phi naduh ka introduction, ka jingbatai, ka jingjied kyrpang ka jong U Blei ïa ki kynthei. Phi long kordor ha khmat jong U Trai. Phi long kordor ha khmat jong U Blei, U Blei u kyrpang ïa phi ban ïatrei ryngkat lem bad u. Haleluya. Bad ha ino ino i jinglah jong phi kiba U Blei u la buh ïa phi, ai ïa ka paw ïa kata ka jingtrei ka jong phi. Wat nang shu peit tang, oh, kito kiba trei dei tang kito kiba lah ban ïeng ha ka pulpit, kiba lah ban ïalap, kito kiba lah ban ïa ka. Ngi don la i jong i jong i bynta ba U Blei u la buh ïa ngi ki kynthei ban trei ha ka balang, ha ka met ka jong U Khrist, ban trei ha ka hima ka jong U Blei. Nga la kren ïa phi shaphang ka jingshakri jong ka jingduwai, kaba ngim lah ban ïaid lait, ngim lah ban kyntait ban em. Hynrei U Blei u ai ka jingaiei ïa ki kynthei ba ki lah ban duwai da ki bun bun kynta ban ïasaid na ka kam ka jong U Blei, ban ïasaid na ki briew ki jong U Blei, ban ïasaid na ki mynsiem kiba kordor, ban ïasaid na ki jingpynim ïa ka pyrthei hi baroh kawei. U Blei u buh ha phi kum ki kynthei, u buh ha nga kum ki kynthei ban don ïa ka jingshakri ïa ka jingduwai. U Blei u buh ha ngi ki kynthei ïa ka jingshakri ba ngin shakri ki briew ka jong U Blei. Ba ngin plie ka dohnud jong ngi, ngin long kaba kylluid, ngin ïohi noh ïa ki khmat kiba kylluid. Ban ïohi ba ngi donkam ban shakri ki briew jong U Blei. Bad haba ngi shakri ki briew jong U Blei, U Blei um long u bym hok ïa ban klet noh ïa ki jingleh ki jong ngi. Haleluya. Kaei kaba ngi pynpaw ïa ki briew jong U Blei bad ki riewkhuid ki jong U Blei, U Blei un ai ka nong na bynta ka jingtrei ka jong ngi. Bad U Blei u ai ruh ïa phi ki jingaiei ba phi lah ban ïasyllok ki briew, ba phi lah ban hikai ïa ki samla ha ka balang, ba phi lah ban hikai ban kdew lynti ïa ki ïa ka lynti ba ki dei ban ïaid, ba kin nang bakla, la ka dei ha ka jingim ka jong ki, ha ka im ka jong ki shimet, ha ka shongkha shongman, lane kano kano ba ngi lah ban long kita ki kynthei ba U Blei u shem ka jingsngewbha. Ngin long ruh ki kynthei ban wad, ban wer ïa ki briew ban wan sha ka hima jong U Trai, ban wan sha ka jingpynim ka jong U Trai. Ngin long tang ki nongkhot, U Blei un pynkylla ïa ka dohnud jong ki ha Haba ki shlur, ki don ki plie ki shyntur ban kren ïa ei ba kin wan sha ka, ba kin wan lane ban ïalam lynti ïa ki sha kata ka jingpynim. Ngin ong ruh kita ki nongtrei kiba dei ban plie jingkhang ïa ka kam ka jong U Blei ha ka balang ba ka nang roi. Haleluya. Bad U Blei shisha un nang pyndonkam ïa ngi kum ki kynthei, kumba la pyndonkam ïa ki briew kiba radbah ha ka Baibl. Un pyndonkam ïa ngi ruh ha kine ki sngi. Ngi don ha ka ïa bad ka jingtrei ka jong U Mynsiem jong U Blei. Ngin nang buh limit ïa lade ba ngi long ki kynthei. Hynrei U Blei un pyndonkam bha ïa ngi kine ki sngi ha kano ka bynta. Kan don ka anointing ka jong U Blei. Kan don ka jingpynsleh ka jong U Blei. Kan don haba ka don ka anointing, ka don ka jingpynsleh, ka pynsmat ïa phi, ka pynsngewtynnat ïa phi ba phin trei ha kano kano ka bynta. Ba phi trei ym nangta ka burom ka jong u briew, nangta ka jingïohnong shiphew shimet, hynrei phi trei nangta ka jingïohnong ha ka hima ka jong U Blei. Haba ngi nang ban trei nangta ka jingïohnong ha ka hima U Blei, ngi trei nangta ka burom ka jong U Blei, U Blei u tip ban kyrkhu ïa ngi. Haleluya. U Blei u tip ban kyrkhu ïa ngi. To ngin ïeng lang ha kane ka por na ka jaka kaba ngi shong, ban rah ki kti jong phi shajrong. Pynlong kane ka commitment ha khmat jong U Trai. O Trai, nga don hangne. Trai, nga don hangne. Nga shah shkor ïa ka ktien ka jong me. Trai ba ïeit jong nga, ngan ym long tang kaba shisha shkor. Hynrei Trai ba ïeit, ngan pyntreikam. Ngan long kaba larkam nangta ka hima ka jong me. Ngan long kaba larkam nangta ka hima ka jong me. Ngan ym sngewthait, ngan ym sngewwat, ngan ym shoh shangthiah, ngan ym shoh saham, hynrei mynta Trai ba ïeit jong nga, A Blei jong nga, nga don ha ka presence ka jong me Trai. A Blei jong nga Trai, pyndonkam ïa nga. Wan na nga long kawei ka kynthei kaba khraw nangta ka hima ka jong me. Ka kam ka jong me kan roi lyngba ka ministry ka jong nga. Kaei kaei kaba nga leh Trai, kan long shisha ka long ka jingkyrkhu. A Blei jong nga, pyndonkam ïa nga Trai. Haleluya. Haleluya. Lama shikala lama sendera ma. Risi koro lama shendera lama na nama shakara lama na nama. Haleluya, haleluya, haleluya. Oh, riba kiri ala lama setara lama na nama. Riti kara. pynlong ruh me Trai kita ki nongplie jingkhang ïa ka kam ka jong me ko Pa. Trai me la sei ïa ka Nympha, me la sei ïa ka Lydia, me la sei ko Trai ïa ka Priscilla, me la sei ïa ka Phoebe A Blei jong nga. Bad me nang sei ruh A Blei jong nga, me nang sei shuh shuh ïa ki kynthei ha ka balang New Testament Restoration Church A Blei. Me la sei kumne ym tang kine Trai, hynrei me nang sei shuh shuh ko Pa. A Blei ba lyngba jong ki ka long ka jingkyrkhu ïa kiba bun, ïa ki hajar bad ki hajar ki mynsiem ba kin phai sha me ban pynroi ïa ka kam ka jong me, ban pynïar ïa ka hima ka jong me ko Trai. Trai me ngi duwai ban pyndonkam ïa kiwei wei ruh Mynsiem Bakhuid jong me ko Trai. Hangne ki don ko Trai ba ïeit jong nga, ai kin ïohi ïa ki jingïohi paw ba thymmai na ka kam ka jong me. Kin don ka jingïohi paw ba thymmai na ka hima ka jong me. Kin don ka jingïohi paw ba thymmai na ka burom ka jong me. Bad kin long ki nongleh ei ei na ka hima jong me ha kine ki sngi kiba mynta ko Trai. Khamtam ngi don ka jingtrei ka jong Mynsiem Bakhuid jong me ban ïatrei lang ko Trai ba ïeit jong nga. A Blei jong nga, shimti ko Pa ba ïeit jong nga. Nga aiti ki kti kiba don bor ki jong me ko Pa. Oh, hallelujah. Trai ba ïeit, ngi da kyrkhu noh ïa ki ko Trai. A Blei, da ka jingkyrkhu ba kynja Blei ka jong me ko Trai, kan long ha kiwei pa kiwei ko Trai. Bad kumjuh mynta kine ki samla shynrang ko Trai, ki rangbah ruh A Blei, ka jingkyrkhu jong me kan long ha ki A Blei. Ki don hok ïa ka ban pdiang ïa ka jingkyrkhu ka jong me. Haba ki shah shkor ba ki pdiang ïa ka ktien jong me ha kane ka step, pyndonkam ïa ki na ka burom ka jong me ko Trai. Pynrah ïa ki ruh sha kawei pat ka level jong ka jingshakri ka jong ki ko Trai. Trai Jisu ba ïeit jong nga, ngi ainguh ïa me A Blei ba me long Blei ba ïohsngew, ba shah shkor ïa ki jingduwai. Trai ba ngi pynlong, ba ka commitment kaba ngi pynlong ko Trai ha kane ka step A Blei. Oh, ngi ai lut ka burom sha me ko Jisu, ba tang sha me hi ko Trai. Ha ka kyrteng ba ïeit U Jisu ba Nasareth ngi duwai.